Habadan kamon ban syak hikai bat ban trestam kalat ru kapli. Kamdan ke ai ke balak ban khanglat ya ki badan kamon ban trai. Ki kmi ki pa ki bo skol ya ki khon da jing thmu ko babha ya ka lawe ka jongki. Henry ha ka pokot ki jing pulie lada ki shong yeng khlam kam ka long ka ba ipang not bat ka ba idu jing karman ya ki kmi ki pa bat ya ki samla hiru. Lat na ki regular academic lani ki jing puli school hagi subject baper manu brio ude ban pen kre shu yeladi ban la ban ya khun hakum kani ka jok kerdu kam na kaliang Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ula yo ban ya kran bat principal ka Don Bosco Technical School ufada Arcadius puwen ublia tho ya ka jingkeu ki samla na kini ki vocational training te kani gajing sngau ba ki khna ki bawan naga vocational training lene nam taga ITI ki sngau inferior mo ki sngau ba ki kham shopo pani ki we kani gajing sngau kamlei ta hangne khamta me shopo rithor ki bon ma kang ban le na banta ki training ko mo ki khna ki bom start ki khna ki bom yo ki marks ki ba bon ki khna ki bom yo admission ki school ki ba biang but kadon ka kataga hierarchy getting sngeu jong ki parents ki kimi ki paro ki sngeu ki kimi ki pa what ki mo ki breu par khoi ki sngeu kumba ka kini ki training ki long tang la ka banta jong to ki ba duna no ba duna less intelligent Henry kata kapte mo te ngi haban yarapi ki khna ngi haban ong ki ban ai ki awareness ba kamdon ke jingya pair kamdon ke jingya pair spanga mainstream education ba ka vocational training te ngi haban erase ngi haban pendo ya gani ke jing perkhat mal dengi page mata bon ki khna ki bawan nak training ki yo kam rei bon ki khna bat ki bala pass bon ki mo ki graduate lene ki master degree makiro bon gimi akam mo te teng mata makiro habagi la dep college ki stangman one training ma habagi one training ki yo skill ringkar ber graduation ber skill baki yo lengba ki vocational training kata ka la pani ra ki balong employable la pa ga imlang salang no te ngatrai ba ngi haban ni trailang nam ta gani ba ka kani ga ITI lene ki gini vocational training kim dei na ka banta jogi khna gi baduna em mentaling i babon ki khna gi bala start ha ki ba wan shim la kam ta ITI ki khna electrician gi ba wan hangni ki khndei ki khna gi ba start pon ma khna gi ba start he mo but teng la ki don ki khna gi la par khat lupa ba ki wan hangni ban ang business mo bas ang business daladi mar ka jinjar ba ban yo kam mo jinjar ba ban yo kam ha government lene ha e ro te ko ban yang la jo ki cha tenga try kato ga chung khat ba long inferior ya ka mainstream kato ga hapan singe ba kam dei ro mo kam dei ka ta mo Kindiat ngin pais ke jing hikai snakali lani ka motor mechanic vehicle kane ka de ka way na ki training ka badan kam ban pai khmat namar ka jing pen mi ya ki kali thamai ki batep kum ki electric vehicle ni ki EV vehicles ki kali ki bala ban su charge tang da ki kenta bat ki bala ban ya khambon kilometer tungin ya sngap ya ka jing batai jong fada Arcadius puwen halor ka jing pen khre ban pen kiu ya kane gu kom hikai ha kane ka liang kat kum ka jing ya kapor te hoi hangne Don Bosco ni don ki training na gamta ga auto mechanics te ye government ta te ngi collaborate lang bat ga min sakalo collaborate lang bat ga Toyota te ba Hyundai ni das angla slam pat ngila ngala lami ki khna go hati po Hyundai center bat gila pat ingi kumno ba ngila ngi de ban stang ya ga training jonga EV vehicles hangne hapo Meghalaya but kila batai ro ingi but ki khna mo ba ki ong ba la ki charge tang arkanta kila ban ya hadun reu spa kilometer te ngile kren bat ki ngile prashang ban wat lat chini chatai banyo ya kitugi different equipment khnang ba ngila ban no ban ban stang ye ga training kamdei ka basut ban stang ya ga mo EV training yegini electric vehicle training namar ba ngidon kamshbun ki equipment wala ka taro namar ka jingthang jungi bat kat kum ka jingkyu jong por ka jingya jong por te hadin ka nos ne mga trai
bon napdang junging hapan penungkam da kini ki EV vehicle he kumbangi ish po Northern Europe ba mo kumsha Sweden sha Finland ba khoi janbar khoi thi gila penungkam lagi electric vehicle te kaplan jungi kala don mo kadang dong ngedang shu stang perkat pada ingin sa yo hi ka possibility ban stang ya kani ka training hanagaling kanong hikai te ngi hapan le nagapan daga TOT mo training of trainers ngi hapan na me ya government ta de ki te be ga basic bar khoi te hendai ban stang ngi ka to ngi hapan collaborate with ki company ba kin le nagapan daga TOT khnang ba ba gila de be ka training be wan ban training khna ajuni nomar ba mo ka kamlei ka basuk but lada kile kumba lai sobnai gum to gala lahi ki no hikai bagen wan ban train ye ki khna ni skotna ba ni la yok ni kala ban mo ban don ka training with ka Toyota helai bat kiwe ki company ro ban Hyundai ngila prashang ban ye kren ban makiro kilong very supportive mo kila ong ba ngin prashang ban wat lat ban wadanti ban establish yaga EV training hangne po Don Bosco TS school te nga try nang nama bangi tip syai ba kabar ka sarkar Meghalaya jungiro kala ang pan persyang ban mo ban encourage ni ban shimi kini ki new training te nga try lada shimpor wala se ha ki system master mela uni ban stang ya gani na EV training po Don Bosco TS school ka sarkar pedang kalabu ha kathop jong national education policy arjar arpho ya ka vocational training kum ka wei na kilat baki samla kila ban penyar ya ka jingnang jingtip jongki lingba ki sab ba pher baki la ban pentebet shu laj na ka pulikot ban pensai shu halor ki training ki bagi khana baki samla kila ban yo jingmentoy na kalyang principal ule thu ba baro ki training ki de ki bolong job oriented lani ki training ki bala ban penyokam ni ki bala ban sedangkam naladi ru ladangi pe yaga ka skilling ecosystem kadon ga long term training kadon ga short term training kadon ga medium training te ka ITI bangi don ba ka bade na po ga DGT po state badin cha ga DECT te kining ai gi training na ga ITI bangi don nyotli gi trade hangne te ka duration jo kne galong ka ba shisnem bad ba arsnem te haba kila dep ya gani training kidon ga mo ka kalat ba kila ban register na kam taga apprenticeship tumut ba kile ka market numar ka ega bangi I training ngemla ban equip na dong shadong but support market ka pair tiki khna kile register nam taga apprenticeship pala ki yolat kile shagi industries but ginyo ga certificate but gila ban le trai kata nam taga ITI Henry pun kena gilaban yang lagi jom kijak, mau gilaban belahi dalade. Tiada yang kata kini ki medium courses, ni ki short term courses, ni don pun ni don mata kumba like pratali, ki don lagi jom, ki don ki bangi collaborate bagi company, ki don bangi lagi dalade. Pan mantaro ngila stang ban yo certificate naga NSTC, mo. It is a national certificate. Te gani jukwa jungi but ha ki singi baki benai ban sawan tingin sa persyang man yo bar khod gini certificate na NSTC ini na Meghalaya skill kini bar khod makhnang ba ka certificate galong more valid and more ba kila ban train kleng sa India but chawero te kini ki short term courses ki bon ki khna ki be wan namar mantangi tip mo kumbaga NEP 2020 galong shai ba manla we khna na ka khna kiriban kiriban yo kalar na ka panta vocational training but kiriban expose te but ki ong shai ba ki students ki institution na keleng de ban collaborate ki ITIs na ki polytechnics but ki vocational training bagi don te nga try ta kadau hakini ki singni ri ba bon ki khna ki lastang ban shim ya kani kalat ban train ya lade han bon ki skill mo ka khobor na ga banta jangi bar khoj we nang kong nga ba de phi bar khoj kolong ba ngimdei ban shu expect ban late no ban it pule banyo kamyo jam banyo apply kam hagi government tene ha kino mo
ngide ban stang dalade ngi haban perkhat hi pa mengi ngimde ban long tang kita ki ba wat kam mo ngi haban long kita ki biru ki pa ai kam ye kiwe te ban poi hau tau put te mon ngide ban persang kala kadiai ngi haban perkhat ha ngi haban wat ki jeng start na keleng khnang ba ngi la ban ai kam ru ye kiwe kata mo ga jungmo jungi ba ngide ban persang man ai kam la me kiwe but kabakong san kolong omdei tang bingi ai training ye ki khna ka training kolong tang ka we hendai ke ga bakong san kolong ba ngide ban ai ru ye kita ki value mo ma ga bakong san kolong ba ki khna ringkat pat ka skill pat ka training ki yo kide ban don ka discipline kide ban don ka value kumba mo ga jing ka honesty ka jing ya sha ban le e kono ka kam mo ban ngide ban long ki bru ki ba hok mo ban le e kono ka kam hop hoi kam le ka ba sup Henry mo ke skill but ke jing trishtom but ke discipline ke habanya rengkat hi mo ni habanya sha la dingi page boni ki we ki chat bedo la dingi page ke long ki bru ba ya sha ikami baret ki ya sha Henry ki poi mo ki poi shakmat de bengi ro kum mo kum ga chat bedo kum ga imlang salang ne ka siri janti ajumi ni de ban trishtom ni rab lang mar kiliang but habijo ko por mo ni de ban ya sha khnang ba kane ke jing ya sha ajumi kane ya rabingi ban poi hak kano ka thong bangi mot mo peso Papa, papa da papa, papa da papa, papa, papa da papa. Para